Kane ka dei ka Batesi TV. Hynnin ka sngi ka 10 tarik u Ïaïong, ka seng Khasi Students Union Ranikor Circle ka la wan shakhmat ban kynthoh jur ïa ka rukom sam jingïarap sha ki lanot ba la shah ktah bad mad ïa ka jingjulor ki ïing ki sem bad ki mar rep na ka jingwan lyngshop ki bor ka mariang. Haba kren ïa ki nongpathai khubor hynnin ka sngi ha Shillong Press Club, ki nongïalam jong ka Khasi Students Union Ranikor Circle ki la kynnoh ba kiba ïoh jingïarap kiba bun ki dei ki nongkyrshan jong u MLA ba mynta. Namar haba leit sam ïa ki lad jingïarap sha ki lanot, la sakhi ïa ka jingïadon lang bad ka jingtuklar da ki briew jong u MLA, kaba ha ka jingshisha namar kane ka lad jingïarap ka wan na ka block office, u BDO la dei ban wan sam hi ban lait na ka jingpeit shiliang khmat. Ki nongïalam jong ka KSU ki la ïathuh ba ki don haduh 1598 tylli ki ïing kiba la shah ktah ka jingwan lyngshop bor ka mariang na ka jingther u lapbah bad u phria ryngkat ka eriong kaba la jia ha ka 1 tarik mynta u bnai Ïaïong. Hynrei kiba bun hi haduh mynta kim pat ïoh ïa ki jingïarap kumba la ïoh da kiwei pat. Na liang kine ki leader kaba ngi la lap hadien ba ka jingujor ïa paidbah ba ki la ong ba ka don ka shibun ba ki la leh shiliang halor ka jingai jingïarap. Te liang jong ngi ka seng ngi sngewbha ban kyntu ïa nongmihkhmat ba ym dei ban leh shiliang kum nongmihkhmat, dei ban ïarap, dei ban ai jingïarap kajuh na liang ïa ki baroh kiba la jia ka apot ha ka 1 tarik, dei ban na liang jong ngi ka seng ngi kyntu kum ïa nongmihkhmat. Te kaba ar ruh ngi sngewbha hadien ba na liang jong ngi don ki hapoh ka CRD block hapoh Ranikor, ki ngi la pyrshang ba la leit hapoh unit jong ka Ranikor ba halor ba ban leit kylli ban wad jingtip halor kumno ba la leh na liang ka CRD block, na liang BDO, na liang kaei kaba ngi la lap ba hangtei ruh ba hapoh block ruh la don ka jingleh politics hangtei ki hapoh ka CRD block hapoh Ranikor. Ngim shem ki officer hangsha ka la dei ka duty jong ki ba kin leit ban kin shondur ki man la ki shnong kaei ki ïing ki sem. Hynrei kaei kaba ngi lap ngi long ba ki la phah kylla da ki briew jong ki nongmihkhmat, kita ki dei ki leader jong u nongmihkhmat jong ngi u ML Danggo. Te ka long kaei kaei hapoh block ruh ka don ka jingleh shiliang. Te na liang jong ngi ïa kine baroh, na liang jong ngi ka seng kum ka Ranikor Circle bad nangne shakhmat ba ngin sa wad jingtip kham bha haduh katno tylli ba kin la ïoh bad ba ïoh jingïarap bad ki bym ïoh jingïarap. Bad na liang jong ngi ngi la i ba hangtei hapoh Ranikor barabor ka la don ha u snem 2015 ruh ka jingshah rat, hynrei ka jingshah rat hapoh ka eriong ïa ki bun tylli ki ïoh ki longïing ka dei ka hapoh area shiliang ka Ranikor ka dei ka Nongkulang ka Nongjri. Ha kitei ruh kaba la jia haduh mynta ngi shem kim shem la ïoh ïa kata ka jingïarap. Te na liang jong ngi ka seng ngi la rai ba na liang ka circle ngin ym shah shuh namar ïa ka district ban pynlong kino kino ki kam sngewbha kaba la pynlut da ki klur ban pynlong ïa ki kam tamasa hangtei ki area kum ka beach festival bad kiwei kiwei. Na liang jong ngi ka seng ngi la rai ban khang noh ïa kine ki kam sngewbha, hynrei ngi kyntu ïa ka bor district ne ka sorkar ka dei ban shim khia ïa kine kum kane ka jingjia kaba shah ayu shah ktah ka mariang, ha ka jingleh jong ka bor ka mariang ha ka phria ne ha ka eriong kaba bun spah tylli ki ïing kaba ka liang ka sorkar ka suki bha ban ïarap na liang jong ka government. Te na liang jong ngi ngi la i ba barabor ba ka liang ka government ban pynlong ki kam sngewbha ngi i ba hangtei ki area kam da na liang ka pisa kam da khuslai than. Te hynrei ban ai jingïarap pat ïa ki lanot kiba la jia kum kine ki apot, hynrei na liang ka sorkar ka suki bha. Na liang jong ngi kyntu ba na liang ka bor district ka dei ba na liang ka sorkar ka dei ban pynstet mardor ban ai jingïarap ïa kine ki longïing khlem da peit khmat ïano ïano ruh. Ba la dei ki briew jong nongmihkhmat ne la ym dei briew nongmihkhmat ruh. Na liang jong ngi ka seng ngi sngew ba ong na liang nongmihkhmat u dei ban ym dei ban peit liang haba ai jingïarap ïano ïano, u dei ban leh kajuh kumba ïa kiba la jia, kajuh kumba jia ki. Kane ka dei ka Batesi TV.